Kaktin ka jong blay ka hikay yangi pakan sedon kapor pakan sepoi kata kapor kaba ublay un sa pendam no ya kita kerteng jungi anak kata ka kitab ka jong u ya susu sa khamat na mengin la ban yo su khamsai ya kaktin ka jong blay kublay pi baro ngati badan na pedeng jong pi pila kemilanti na do betip bangin pendon ye kene gejinga seng ya lap online jong kabalang nong po dan na pedeng jong pi katukan ningut pila kemilanti ye kene gejinga seng ya lap lada pi pen ye ke team jong i how news nem la bu la ai kerteng ka jing pen kre ye ka jingwan ujisu ka jing pen kre ye ka jingwan ujisu ka dei bakam korban ye kata kalau ngi baro ngi kristan ngi community bat ngi kwa ban pengkre ye kejing im jungi ban ye kendo yo tau nong penim ban nong sispa jungi uji su krisken da hakane kapor nga shim ye kene kalat ban pedian su pai pi baro ki basio tenat bat skap ye kten jong play om tang hakane ke YouTube channel jong kabalang jungi Henry ba pisio tenat bat skap na ki babon ki channel ba pisio tenat bat skap ye kubor jong play nga usyakri jong play na kaliang kabalang nong po nga pedian su pai pi baro ki marjan marpa ki bapen na kasi jaintia lesin na baru kumjo pi dona ke pedeng jing pule na ki Jakarta jong pi shabar jong ka state jong ile ne ka ri jong iru ngishim ye kene ka lat ban pedian su pai pi ta hakane ka mit ka banengkong ka topik ka bangin yo ban yo snyo ka dei hatu kandon ka jing bishar hatu kandon ka jing bishar kawai na ka topik ka baron kampa ta kene ka por nongkren jungi idei i church pastor lani pastor Endhar sinong try jong i ila hela san gajing tip jong asmukayaw Henry sinong try jong i dei na menska ila long rukum munong hikay mentapar ilong kum pastor ipet sikte gitan sila site tegani ka por shwa bangin ay ka por directly si iban ya samngi yekting ka jong blay nga kerpat yetemen besan dibi sweetly ban ay ngi jing pulis dang bad jing device dang bad hadin kata klam slam shu ngin ay no ka por shay pastor and harban ya sam yektin jong blay halor ka topik hato kandon ka jing bishar kacing pulis dang jungi hanaka sngi ina phai na kitab jing pau kalon ka par phom ka khot khalai ko ne te ka duriau kalai tino ya ki bayap ki bodon hakia bat ka jingyap bat ka hades gila tino ya kita ki bayap ki bodon haki te la bisyar ya way pa way baro kum ka jingle jungki to penem kli jidwai Obuli kupa jungi pamneng karat phang mun kam tam e por ke jume malai ngi woi pui ya ka bala ban stangi kene ka jiseng ke jungi karat pha lemba ke jikur huble ke jume karat pha auble nomong thau ngadwai kam tam klimat men kam tam shikri jume bon phia ka pu ke jingi ma jungi pui I pastor en dhar karat pha tai ke ki ban karna klimat kanan ka wan khe ke jing se jume dan kat I kat bai sam kti jume nak khui I malai bor I bai la ban sam yaktin ka jume khatam bagi pai lang jume un sat skor bat yo snow ya ki khubor lengbau shikribi so atrai bhang upan spa jingi na bang upan teng jusuno nim jingi mata chedu mencukur amen ta sai sen ngakwa ban khot subhai pi parlok ki paju sngo tanat ban sngap ban page ya ka khubor lengba kane ka channel ka jongi bat hagane khlemat ngakwa ban pedang subhai pi baro syakade ka channel ka jongi bat khamta ma ngakwa ban pedang subhai pi hagane ka khlemat ka ban sngap bat ban yo sngo ya ka tin ka jong blay te ka mat jong ka jingi pule ka jongi hagane ka khlemat ka dei hatu kandon ka jing bishar hatu kandon ka jing bishar te ashwa bangin ya chakmat ini pendem syai kle ha ka jing duai ya ngu ya me try he ka khlemat try dan kalang bat ngi hakani ka por kat ngi pelut ya ka por ka jongi bangin pule na ka tin ka jong me atrai ngadua atrai ba me men dan kalang bat kiba kiat kitu kibala ban yo sngo bat kibala ban pelut ya ka por ka jongki ban sngap ya ka khubor hagani ka por atrai to ai ba men pandap yaki da ka bor juk mensim ujong me khnang ba atrai kila ban kanang ba kan long ka jingker khu na ka benta ka jing im ka jong ki atrai ker khu yang ngaru kumju ai bor yang
kenang ba trai ngala ban yasam ya ni tin ka jong mi hakur kom ka pakerpang da ka jing start ka jong mi na jong atrai ker khu yin se sen han ka khlemat patuma particular ki pop ji pen sip man khlemat ha ka jing em ka jong ni ha ka kete mi jisu pan ki baro amen hoi kumba ngala lam kmat ba hatu kandon ka jing bishar ngin ye pen sakhi na khtin ka jong blei ya ka ni ka jing kali ha ka kitab jing pen pau la nong ka ba khat saw de khot ka ba nyo kong kum ni bat ula ong da ka khtin ba jam tu shep ding ya blei ba tu ai ka buram hu na balawan ka por ka jing bishar jung u ba tu phin mani dam ya uta bala thau ya ka beneng ba ya ka khando bat ya ka duriau bat ya ki pukri hoi ka jing kali ka ba ngila yo hatu kandon ka jing bishar habangi phai she ka kitab jing pen pau hangni ngilayo I ya ka we ka jing sakhi ka ba mi kata kentin jing bishar bad u angel jong ble u wan da ka khtin ba jam bad ong to shep ting ya u ble bad to ai ka buram ha u na ba ka por ka jing bishar jong u teleng ba ka ni ka khot ngila ban syam bahkan sadon kata kapor ka ba u ble un hab ban bishar yangi bat ka kuman jubab ya kata ka jingkli gila ban yo I ba leng ba tang ka ni ka we ka khotru ngila la ban yo ya ka jing sakhi ngila la ban pen sakhi ngila la ban pen shisha ba kandon kata ka jing bishar hoi ngin ya chu chu shakmat bangin kham ya sha chu chu ha ka ba ya dei bat ka ni ka jingkli hatu kandon ka jing bishar la dak ni phai shu ka gospel ka jong Matthias dan nong ka ba arpasan de khot ka ba lai phuai du lai pasau ong kum ni anda ukon ubriu unwan te ha ka burom bat ki angel ba khuj baro lambat u anda kumta unshong halor ka khet ka buram jeng u bat on ya lam lang ya ki benriu baro hakmat jeng u bat on penya khlat ya ki we na we pat kumba unong aplang brod upenya khlat ya ki lang brod na ki blang ti unbu ya ki lang brod sha kamon jeng u hanre ya ki blang shakadiang anda kumta ukun usim ong ha kita sha kamon jungu to wan pi ki bala kerku jong ukpa junga to yo ya ki hima ya kaba la pen kre ken ya pi na mendang long ka pertei hoi ga gospel ga jong Matthias ru ka ai yangi ya ka jingkershan ha ka ka ban sajia haswa ba ujisu unwan lani hakata ka por ka ba ujisu unwan kong anda ukun ubriu unwan but haka buram chung but ki angel ba khuit lamot anda kumta unshong halor ka khet buram chung but on ya lumlang ya ki benriu baro hakmat ka jong da ka ni ka khot ru ngila ban pen shisha ya kata ka jing bishar ka bangi I ba on ya lumlang ya ki benriu baro hakmat ka jong te ka ni balai bangi hap ban yang hakmat ka jong ublay balai bangin hap ya lumlang baro hakmat ka jong blay namar bangi hap ban sya bishar ya ka ka ba ngile ka ba nginang don ha kane ka perthe ngine ya shu shu shakmat ba ka khtin ka shu shu ka khtin ka jong blay ka don ban ong ha ka ba ya dei bat kane ka jing bishar si kitab jong Daniel lanong ka ba nyo khot ka ba shipo ka ong ka wa ding kala me bat kala tuit no na khmat jung hajar ki la shakri bat shipo hajar sin shipo hajar ki la yeng ha khmat jung ka jing bishar kala long bat ka kitab ka la plit kani ka khot ka ka ba ngio I ha kane ka clip mat ka long shisha dapat pen scam shu ya ka ka ban sajia bat kumno ba ublay unle yangi kibreu but khani ka khot hangni ni sham ba kong ka jing bishar lalong bat ka kitab laplit te kumno ba ublay un bishar ya ka jing ka jong I ba ublay un bishar yangi da ka jing tho da ka ba shu bishar klem ka jing tho re ublay un sa bishar yangi da ka jing tho ho yong ka ding ka me kala mi bat kala tuit na khmat ka jong kani ka pen pau ya kata ka jing bishar hok ka jong blay kani ka pen pau ya kata ka jing long khut ka jong blay ya kata ka jing bishar ka jong namar ba on le ayu ba on plit ya kata ka kitab
bat on bishar ngi lengba kata ka kitab khnang ba kata ka jing bishar ka jong mlei kan long ka jing bishar ka ba hok ha ka kitab jing pen pau shu lenong ka ba arpo de khot ka ba khat ar kong bat ngala yo i yaki bayap yaki barit bat ki ba kraw ba ki dayeng hakmat kata ka khet bat laplit ya ki kitab bat laplit sakaway pat ka kitab ka balong ka kitab ka jing em te la bishar ya ki bayap na kata ki ru ya ki ba la tho ha kita ki ka kitab kat kum ka jingle ka jongki hakano kerukom ba ublei un bishar nye i ba mene ha ka kitab jong Daniel kong ba ka jing bishar kala long bat ka kitab kala plit bat kum juru ha ka kitab jong ka jing pen pau lenong ka ba arpo de khot ka ba ar kang ni ong bat la ka bat la plit ya kata ya ki kitab bat la plit sakaway pat ka kitab habang ni pai ha ni ka de khot ngi yo i ba don atli kata ka kitab kaway ki kitab kaway ka kitab bat hang ni ngi yo i ba kade kaway ka singular bat kaway kade ka plural ki kitab bat ka kitab te hang ni ki kitab ka bakran chipang ka jingbun lani shibun ka kot jong ka jingle ka jongi kamut ka ka ba ngile ublei ubu ya ka record lani ublei ubu ya ka jingtho ha kata ha kata ki kitab bat kumjuru kata ka kitab bat kadit kabalut kabamut kawai te kamut ka kot ka bala tho ha ka kerteng jong ka kot ka ba tho ka kerteng jong wei pa wei ubriu kamut wei pa ubriu ubadan ha ka perthei ublei utho ya kata ya ki kerteng ki jong ki ha kata ka kot te ka ban sajia ba ha kata ka jing bishar le ha kata ka sngi jing bishar ba ublei un sa shim ya kita ki atli ki kitab bat un saplit bat un sampelong ya kata ka jing bishar shagi exodus lenong ka balai pu ar de khot ka balai pu we balai pu lai kong kumta moses ulali phai sha utrai bat ula ong atrai uni upai lang ulale ya ka pop ka bakrao bat ya bat kila ya thau ble nagak siar haki handrei menta lada men map ya ki pop jongki te lada da kumwe do pendam no yanga do ngakerpat yami na kata ka kitab jong ya jong mi ya ka ba me la tho ka ba ngiu i hang ni ka de ka jing hakren ka jong moses bat ublei haba wan phai na ulum sinai ngiu i ba Moses uyo i ba ki khun Israel ki la landet ya ko hukum ka jong ble ki la klet ya ka jing hikai ka jong ble bat ki la thau ya la de ya ki masik siar bat ka ka ba ngi i hang ni ba Moses u yang ban plit ban pan map na ka benta ki khun Israel ba u ble un map ya ki balada ublei unam map ya ki pop ki jong ki ong to weng no ya keteng junga na kata kitab kani kade kata ka jingpan shisha ba ublei udon ya kata ka jingtho ka ba ulabu kan mau ha ya wei pa wei ubriu ubadon ha kade ka barthei khnang ba kata ka jingbishar jung u kan long ka jingbishar ka ba hok khot ka ba lai phulai ka kumni ti utrai ula ong ha Moses jar ubale pop persyaenga ya utaken ngan pendam no ya na ka kitab jonga pat kaniru kade ka jingkular ka jong blei ula kular ya Moses ong kumno te utrai ula ong ha Moses jar ubale pop persyaenga ya utaken ngan pendam no na kata ka kitab jonga hoi kane kala bande ya ki khun Israel ha ka tu ka por handre ngakwa banwanra wat yang ngiru hakane ka klep mat ba tang ye khun Israel ya ka ba ublei un saweng ya kata ka kerteng na kata ka kitab handrei wat yang ngiru
ladang ngim ko ngu ya ka hukum ka jong blay ladang ngim ko ngu ya ka ka ba o ka tin ka jong blay ka hikay yangi bahkan sedon ka por bahkan sepoi kata ka por ka ba ublay un sa pendam no ya kita ki kerteng jungi na kata ka kitab ka jong u ina ya chuchu sa khamat na mangin la ban yo chu khamshai ya ka tin ka jong blay sa ki kitab sam la nong ka ba san pun riu to khot ka ba phra kong me nyo ya ka jing ya sa kama junga to tap ya ki umat jonga ha kalawasni jong me ha to kim don ha ka kitab jong me ka ne ka dei ka jingkren ka jong u David u sim David but ka ne ka long kum ka jingkali kong me la nyo ya ka jing ya sa kama ka jonga to tap ya ki umat jonga ha kalawasni jong me ha to kim don ha ka kitab jong me ka ka bangila ban sutu lengba ka ne ka de khot ka long ba ka ka ba ngile ka ba ngile u blay u dabu jingkan mau but u David ru u pensisha ya kane da kane ka de khot ba u David ru u tho ya kane ka de khot da ba u ong ba mela budak mela tho jingkan mau ya ka ka bala jia ha ga jing im ka jonga ka ba jia ha ga jing im ka jonga but kum ju ru na ka banta ka jing ba balai ba ublei ubu jingkan mau yakni ki baro dai na ka daw ba ukwa bandon ya kata ka jing bishar ka ba hok ka bamdon ka no ka jing nyo shiliang khamat shushu sha kitab sam la nong ka ba khandai khot ka ba nyo bat ka ba phra ong handrei utrai ula shong kum us im junom ula khre yala ka khet ya ka jing bishar but un bishar ya ka perthai ha ka hok but un le ya ka jing bishar ha ki kenja ban reu ha ka jing bet ho meneng lai pule ha ki sam la nong ka ba san pun reu de khot ka ba phra ba ka ba us im David ukren ya ki ne ki kentin ka ba ong ba mela bu ya ki baro ka ba nga im mela tho jing kan mau balai ba blai u tho jing kan mau kata ka di ka jing kli ni yo ya ka jubab ha ka ne ka wei pat ka de khot saka ju hi ka kitab andre ka lanong ka ba khandai de khot ka ba nyu ba ka phra kong andre utrai ula shong kumbus im junam bar ula khre ya la ka khet ya ka jing bishar but un bishar ya ka perthai ha ka hok but un le ya ka jing bishar ya ki kenja ban riu ha ka jing bet ho balai ba ublai ubu ya ka record balai ba ublai u tho ya kita ya kita ki ba ngile ba khnang ba anda ublai un bishar ya ka jing im ka jongi I wei pi wei ba ka ta ka jing bishar jung u kan long ka jing bishar ka ba hok ba un bishar ya ka perthai ha ka hok but un le ya ka jing bishar ya ki kenja ban riu ha ka jing bet khnang ba kanom don chu kano ka jing kali ya ublai anda de ka ta ka por ban bishar ngi ta ka daw ba ula bu kan mau ya ki ba jia ha ga jing im ka jongi wei unong tho u ong kum ni haba pipishar ya ki wei omde ba pi batai shapang ka jongki hanre pi batai shapang jong la jong ngat pulis sejisen ko ong ni haba pipishar ya ki wei omde ba pi batai shapang jongki hanre pi batai shapang jong la jong kani ka kentin ngasngo tanat namar bahawat haba ublei ubishar yangi omde ba u bishar yangi namar ka jingduna ka jongi handrei ukwa ban bishar yangi namar ba u ulong uta ublei ubakhoj bat un bishar yangi klam dadon kano ka jingnyo silang khmat klam dadon kano ka jingnyo ben nane ka jingnyo po yano de takadaw ba u bishar yangi ba un batai shapang jong la jong ka ba ulong uta ublei ubadon ya ka hok ban bishar yangi iwei pa iwei shigi ar korin lanong ka ba san khot ka ba shpeu ong namar ka dei ban penyang yangi baro hakmat ka jing bishar jung u Chris ba uwei pa uwei unyo pdiang halade yagi ki ru ba la le ha ka met jung u kum ba kum
ke ba ula le la ke ba bha la ke ba sneu sngap kong ganamar ka dei ban penyeng yangi baro hakmat kajing syong bishar ukres ha uwei pa uwei unyo priang yalade ya kita ki ru balale nakamet jengu kat bakum kita ki ba ulale la ka baha ni la ka basniu balai ba on hab bishar yangi balai badon kajing bishar kenang bangin yo tip kenang ba ublei un sepen pau ya kita ki baro ka bangile hakane ka pertai la kalong ka baha la kalong ka basniu bat hakmat jong kata ka jing bishar ngila ban shai bat ngila ban snutu bat ngila ban yo ya ka jing tip ba ngale ayu hatu ngalale babha ne ngalale ya ka basniu shushu shakinong rom lanong ka ba khat saw khot ka ba shipo kong hanrei me balai me bishar yala upara bangit lani balai ru me nyoben mame yala upara bangit namar ngi baro ngin yang hakmat ka khet bishar ka jong ublei sngap kong ba ngi ngim don ya kata ka hok ba ngi ngin bishar ka jingkli kong balai mame bishar yala upara bangit lani balai mame nyoben yala upra bangit nama balai ba kamdan jingmut bangin nyoben kamdan jingmut yangi bangin bishar ya ki pra bangit lani ki parlok ki parajor ne ki bahaying bahasem ki jongi namar ngi baro ngin hab ban yang hakmat ka khet bishar ka jong ublei pat hangta ngi sala ban smutu bat ngi sala ban tip ya kata ka jing shisha hakaba kumno bangi ngidei ngide kumno bangi ngi em ha kane kapertai dekot ka pakhat ar nabakum ta te wei pa wei un ai jingken syapang yalade ha ublei snap kong nabakum ta te wei pa wei nangi un ai ka jingken syapang yalade ha ublei kamut hakmat ka jing bishar ngin hab ban ai ya ka jingken ba ka ka bangile ha ka bangin kat bangin don ha kane ka pertai shiki ecclesiastes lanong ka bakhat ar khot ka bakhat lai bat kat saw kong kane kalong ka jingklum ya baro layo sngo sheptieng ya oblei patu sumari ku kom ka jong namar kane baro kalong ka kamram ka jong oblei sngap kong sheptieng ya oblei bat sumar ya ku hukum jong namar kane baro kalong ka kamram ka jong te kan ni ka khot ka pen shisha yanga bat yapi ba ublei un bishar yangi ta ko hukum ka jong ublei un bishar yangi ta ko hukum ka jong ta ka daw kong ship ting ya ublei bat sumari ka hukum bat ublei hukum yangi pangin sumar kadi ka kamram ka jongi pangin sumari ko hukum ka jong ublei namar ba ladang ngim sumar ya ko hukum ke jong blai ha kata ka singi jong ke jing bishar ublei un sakali yang iwei pa iwei na ka daw bangim sumar ya ko hukum ka jong blai ha khot ka bakat saw ko namar ublei un walam ya ka kam baro ha ka jing bishar badi ki ke baro bala buri la kalong ka bawha ne la kalong ka basniu segi sam lanong ka bahnyo khot ka bakat we kong ublei ulong udong bishar ubahok bad ublei ru udon ka jing bishar sla ha la ka sngi sngap ublei ulong unong bishar ubahok ublei ru udon ka jing bishar sla jing bitar sla ha la ka sngi udon ka jing bitar sla ha la ka sngi bad kani ka penpau yanga bad yapi ko ki paralok parajor ki bas ngap ki ba pe lang ba kane ka channel ka jongi ublei ublei uba bishar hok ubamdon kano ka jinyo silang khamat amdan barit amdan bakraw amdan baduk amdan bariuspa hakmat ka jong blei hanrei ublei un bishar hakurkom ka babet pad ublei un bishar hakurkom ka babiang takadaw unyo pa bauda ulong ublei ubahok ha kitab jimpin pau lanong ka ba ar dekot ka ba
khat ar kong hakmi ngawan kloi bat kanong jonga kadon lembat nga ban ai nong ha uwe pa uwe baro kat kumbalong kajing le kajong o ba anda ngila yang hakmat kajing bishar pat hangta kumba ublei ula kular ongan wan kloi bat kanong jonga kadon lembat nga ban ai nong ha uwe pa uwe baro kat kum ba long kajing le kajong u te kamut ba kani kan saja ba ublei un sawan hakawai kasni badun sa ai ya kata kabai nong hangi iwai pawe kat kum kajing le kajongi ladang ile ya kababha ublei un ai ngi ka kababha paladang ile ya kabasniu kamut kanwan kajing penrem hangi iwai pawe deban jubab ya kajing keli hatu kanda kandon kajing bishar kajing jubab hi hoi kandon kajing bishar ha we pa we padan ai ya ka bai nong kat kum kajing le kajong o ta ka e ka bang kwa ban gun tui pi ko ki parlok ki parajor ki para bangit to ngin long kita ki bala pen kre kenang ba andang ila yang ha kata ka sni jong kajing bishar kum bala kular ha gospel kajong Matius ba kita ki basyak kamon ublei ong tuyo ya ke hima ya ke bala pen kre nadu mandang long ka pertai te kum ki kristan ngide bandon ya kata kathong ba ngi baro ngide ban don syaka kti syaka liang kamon kajong ublei to ublei un kurku yipi baro ki basngap bar ki papelut ya kapor kajong pi haban sngap ya kene kupor kajongi hakne kapor amen